Mut ong ïa kine ki rang ïap saw. Ha ïing thun ki kti la don shi khrum. Da la mih shabar pat de, wow, ka jingak kumtu sweet 16. Ki phah kylli beit man ba i ki kynthei. Ba bha briew, ba sniew briew, lih ne ïong ne lyngkot ne. Khublei ïa phi paralok iwei pat iwei. Nga ïohi ki para dkhot jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Ba don ki kynthei kiba kren ban ong ba ban kynthoh ïa kita ki rang ïap saw. Ki rang ïap saw te ka jingmut, ki rang ïap saw te ka mut dei tang kiba la khlad noh ka kurim. Lane kiba la phet lok, kiba la pyllait san shi ïing, kita ki dei ki rang ïap saw. Hynrei ban kynnoh pat ong ki rang ïap saw ïa kita kiba la don briew don ïew te kata te ka shong ha phi kein. Lada phi phim check bha, phim leh medical bha, phim test bha ïa utu u briew, te phi bieit te phi dep. Te nga shu ong tang kane. Barabor ki longshuwa manshuwa ki ju ong ko khun, shuwa ba phin jam ka kjat kadiang kjat kamon, kaba mut phin pdiang ïa u briew, phin long paralok ïa u briew, phin long friend ïa u briew, da bishar 100 sien. Namar ïoh ka wan kyrtoh ïa lade. Hynrei hadien ynda phi la jot, phin sa pynmih sha social media da kaba bynthiew, da kaba tim, da kaba tla, nga ong kata te paralok ka la bakla. Wat nym sngew ei ei da phi dei ma ka dang ka kynthei. Nga ong ba ki shynrang Khasi jong ngi, namar barabor teng teng dei ka jingpynbor jong ki kynthei Khasi ruh kaba sa kylla ban ih khunrei, kaba sa kylla ban pynjot ïa ka kynthei. Namar balei? Da kynduh kawei ruh kajuh, kaba ar ruh kajuh, kaba lai ruh kajuh. Sih lama hangtu ruh ym long, sih lama hangtu ruh ym long, sih lama hangtu ruh ym long. Dei na kata ka daw ka pynlong ïa ki shynrang Khasi ban leh ha kata ka rukom. Dei namar ka jingsniew palat kane ka shyntur ka jong ki thei Khasi. Tang da kine ki kyntien nga ong kynmaw bad khublei shibun eh.